baro ki bapai ya Good News TV bangi priang sobhai phi sasisian shane program jungi hakane kamian hakane ka por ngi da jing kemen be dan prang ka jongi I Reverend H Billing khoi iban sam ya ka khubor na ka tien ka jong blai bat shaban yo sngo ya ka khubor be pastor in sam prang ka jongi ngin skap shaka wei ka jra ka bakerpang ban ide Miss Agrisha M Kharmudai ublai un ku ye phi Min way ha kashnong udebe la jaga jing pela ukon ba it ba jam no tam u it ya jing long blay ban yo ben im nong pop ba pli ken wa la jing e usha Kunu blay Nabnay Uwan shaka birthday Babat ram jang nabat pi Uwan bansi Ushim ya jing long real Uday Day kun ublay Dajing wan ukris shepherd hey kala chukbala thao min bani long haka jing dum la ra shaka jing shai namar jing il u play ngi u ai jing ai hey ba krau tam Ngai kuble yepi baro ki para bangen bar ki parlok ki page in Good News channel haka kerteng bathiang bakudon bor ko jong turai jong Jesus Christ ngashimri akan ka kabu ban ai kuble advance Christmas ke basuk ke bakmen yepi baro kabentan ka ktien ke jong uble bangin ya keren hakane ko por kalong katkum ka gospel jong Matthews kalong baar kat khot bakhat ar ki ktien ke boong kumne te habala maham lepa yaki na ublay hakajing pos niu bakin omlet pai pat sha Herod kilalit no shalakari nakaway kalenti kapang pedeng jong kaneka khubor hakane ka por kalong wat let pai pat sha Herod wat let pai pat sha Herod kaktien ublay kayathu bakapor balakha yo Jisu u Herod ulalong usim ke Judea. Latung
yaun usim Herod dak himarom. Uniu Herod ulong nakajaj benriu Edom. Ubam lahir pateng nau David. Herod ulong beriu basniu, beriu nar, ubabishni, ubatharisniu. Layathu ba uniu Herod ula penyap. Ya ki arngut ki khon senrang jong u. Yala kalok, yala kakiau kurim, namar kajing tharisniu. Haba kiri ustad narimingi kalayo iyo klor bapla kadak kajing kha khon siem. Kila lejwat hakayeng jong siem Herod bat ban keli yeng ni kajing keli ki ong hangno badang kasyan usiem ki jiu nabangila yo iyo klor jong u harimingi bat ngilawan ban mani yo u Herod haba ulo yo sngaw ya kata ula kiwin bat laong baka Jerusalem brokaway kala kiwin hakata kapor kajing kiwin kala banlong ba usyap ting ba yo undu no ekakat ke jong u tip pade bang ni usim uban sawan syong hakakat jong u sinsyar don bor ndai unlong usim uban loy uban sinsyar da kajing ich ye ke benriu baro Herod ula phakhat ye kerang ba lengdo bat kinong tho ba ula keli ye ki wang hangno en khayu Chris lalap balatho ha Bethlehem Judea kasnong kabaret kanong kendong unmi naka unong sinsyar uban sasharai ya ki Israel hakane ko por Herod ula khat jar ye ke ustad ba ula ong to khilej no yawat biang ru yaw tau khunlong bat ndai philasyam wan ya thu pat hanga bangaru ngan yo mane ya u kiri ustad kila lej Bethlehem bat ba kila syam yo khulung Jisu kila mane kila dem bat kila ai kajing ai skobha ya gaksiar kajing ubi bat kamir balayathu nakting kajong blay haba kila mut banwan phai nang ta ublay ula maham yaki hakajing posniu bakin nem day ban lej phai pat show Herod laong bakila lej no shalakari nakaway kalenti kiri ustad kila kongu yakajing maham kajong ublay kem lej phai pat show Herod Herod haba ulas ngothu bala syukor yu ula bitar elep ong kektien ke jong blay ulai ka hukum ban penyap iki khelung senrang ke bahapo arsnem ha Bethlehem bari kisnong ba marjan jong ke Bethlehem kajing temu kalong ban penyap no ya u khelung Jisu lantat tang ha Bethlehem kumba arphongot ki khelung la penyap balaka than barok kawai jok Bethlehem kala kuat hadu kumba da ki hajar ngot ki khelung ki baula penyap hak ta kapor kaktien ka jong blai ka yathu bakala long ka jingyam bri ka bakrao hak ta kapor kani para bi beit barki lok bi ka long ka jinglong ka pau ho Herod kwa bau Jisu unwan syakne ka perthai kaktien te ong ngan mane kadonut pade utmu ban penyap ya ujisu haba ujisu dangdon hakne keperthai ulama ham ya kisenran uong yakni kentien pitip bagita kibayenyo ban sensyar ya ki gentle kile try kli ya ki bat ki bakrau batri naki kile donbor ya ki Henry kanum long kumta hapdeng jong phi ong Jisu nabashisha ukun ubre shimlawan ban yo syakri Henry ban syakri ban ai laga jing im ban long ka jing suspa na kebenta ki babun ublay
utip ya ka jing tmu ka jong Herod. Ulama ham ya kiri ustad. Bakim day ban lit pai pat syau Herod. Para pengit bai hit. Bat kilok bai hit. Kania ka bentak ka don kam ka bang akwa yangi bangina perkat. Uneu Herod. Kadon kajinya day ayu uneu Herod bat ngi menta. Herod hang ni ka yang na ka benta ka jing bishni. Ka jing sarong, ka jing runar, ka jing kiwen. Bat ka baar. Herod hang ni ka yang ya ka jing tharai sneu. Ka jing le don bor ya ka batelak. Ka jing bom don ka jing tiblam. Bat ka jing yam beriu. Ka balai Herod hang ni ka yang na ka benta ka jing long arsap. Ka sintur ban mani yau Jisu. Hendrai hapo ka mensim. Ka jengai na ublay. Kini kilong ki jinglong. Ki ba ublay sngaw bha. Namar kini ki jinglong. Kinlam siya ka jingjat. Bat siya jingyap jong ka jinglong mensim. Para habang iit habang iong. Wat late pai pat syau Herod. Kalong ka jing maham. Bangim day ban late pai siya kilenti ka barem. Ka ba ublay sngaw bha. Habang ilatip, bat ngila siyam, yau Jisu, ngiday ban no siya kuway kalenti. Kalenti ka jong Jisu, kalenti ka jong Herod. Jisu ula kran siya nagbenta jongi uang kumni. Ngalong ka jing siya ka perthay. Uta, ubawan but yanga. Unom yaj hagbadum. Henry, unyo ka jing siya jong ka jing im. Yohanes kondong bapra kat khot wa khat ar. Ubala pediang ya kajing syai. Udai ban yaj. Ha kajing syai. Dei syu ban yaj. Ha kabadum. Hang ni kami kajing keli. Kiai kita ki lenti ke bangi dei ban yaj. Nginya pai hang ni katuk kat ni. Ki lenti ke bang kwa ban wanra ha ka ne kapor. Ka wei kalong. Ka lenti jong kajing it. Barok haj ngitip. Nakaktiyan ka siyang ublay. Namar na kajing iyaj ublay ulay yalaw kun. Banwan siya kapertay. Kidukhat. Nakadukhat nakaktiyan ka siyang ublay. Kibabaro ngilap ha. Katu ka gospel Yohanes ka nang balay. Takorap kanri buong. Naba ublay ula iyaj kata-kata kapertay. Kadba ulay tino alaw siyang kun. Balakhamar way. Bau ru ubangit hau. Jotshu. Hendai unyo. Kajing bom jukut. Kajing ya lenti. Kabadan. Kajing it. Kabakan jablay. Kalenti kabar. Kalenti. Jong kajingnya sok bat ublay. Bat ki para beriu. Namar bau ni Jisu. Ulong usim kajing sok. Haka kitab jong Isaya. Kalau orang berkendai rekod menteri orang kumni namar hangi lakha yukun laai yukun hangi enkot ika kerteng jong bapla nongsla ublay bakrau bor ukpa bomjukut usim kajingshuk kajing ya lenti kabadan kajing yasuk bad ublay bat kajing yasuk bat ki para brio kalenti kabalai kabangkwa mawanra akan kapor kalong. Kalenti kajing sngorit. Namar hakajing longrit. Lakha yo Jisu. Balhadu kajing yam. Hagading pna ula penrit yala dia. Upo ala ba utho sinong Filipi kalong baar ka prau ang kumni. Te habala syam yau hakarukom kum ubreu. Ula lerit yala dia. Haba ula jilong uba kongu wat hadu kajing yam. Hoj kajing yam haka dieng penakai. Kani kari kalenti jong kajing kebadap. Da kajing sngorit. Kawai pat kalenti kabang kuang raang ni kapuar kalong. Kalenti kajing sisa bat kahok. Kalenti kajing sisa bat kahok. Ujisu ladep ong lupa. Bang ulong kalenti kajing sisa bat kajing de.
Bergaktian ke jong ublay ka ong kumne. Ublay ulong umensiem. Tika day yag ba mane ya u. Ban mane ha ka mensiem bat ha ka ba shisha. Yones ka nong masaw ka khot ba arpusaw. Kalenti ban mane ya ublay ha ka mensiem ka ba shisha. Habang idan hakan ka ayom ka jirake ka Christmas kapor ka bapen kan mau yangi kumno lakha yo Jisu ubolong unong penem ujonga ba unong penem ujong pi u Jisu ulawan sang ka perthai ban penem ye ki balajat bat ki balarem hendak ni kapor ka pen kan mau yangi bau blei maham yang bat ya pi kibalatip bat kibala syam ya u bangim dei ban lej pai pat show herat kalenti jo ka jingjat kalenti ka badum kabalam sya ka jingyam habang ikan mau ye kini kiri ustad kilarung hakaying usim herat ban lej wat yau khulung Jisu hendai ba kila syam yau Jisu ha Bethlehem kim lej pai syu nakaju galenti syau herat namaru blei ulama ham yaki hakajing em kabarem gajangi perawi be bigi lok ba ihit ngila ban ya jakajing em kabadum kumu herat degan ni kapen kan mau yangi habang ila syam yau trajingi Jisu ubalawan berbalakha sak de kaperthai ublei umaham yangi bangim dei ban lej pai pat syau herat yaktien ke jong ublei na gospel jong Yohanes kanom khatsan khat khandai ong kumni naba phimlong na ke jong ka perthai henrei ngala jit ya phi na ke jong ka perthai kirustat kila ai sngo bha yo Jisu dagak siar kajing ubi bat kamir habang iperkhat yang di jing ais ngobha kai kajing ais ngobha kajongi pat de haka ni ka por Christmas kajing ais ngobha ka kordor tam jongi sha ublei kalong kajing im ka bapen ngobha ya ublei ka ba kongu ya kajing maham ba kongu ya kajing kai ka jong ublei upol ba utho Sekinong korin kebaar, kalanong kebaar kedekot bekatsan uong, naba ngilong gajing ubi ukres, yau blei, ha kita kibala penem, bat ha kita kibala jatno, naba ngilong gajing ubi ukres, yau blei, ha kita ya kibala penem, bat ha kita kibala jatno, para pengibihit, bat kilok baihit. Tongin long kajing ubi jong Chris hakane ka Christmas kebangi sayo ya kaban rakhe ublei ukwa yangi bengin mane ya u hakado not kabashisha ublei sngau bha bagajing rakhe Christmas kajong ikan long da kajing le sngau bha kajing kiwin kabakenja perthai kumba ula ong ho amas kalau nang besan ke dekat ko arfoi uang kumni ngai isi ngai ben ya kajing khawai niam jong pi bat ngan sngau bha ya kajing yeseng gerpang jong pi lok ba it ngim dei ban shim kabu ya ka Christmas da kino kilat ni kajing penmentai shimet ni kajing penhun ya kado shu Kaktian ke jong ublei kaong bato wat pen srim berengkat yala dia bat kan ke perthai ndre to pen kaladur no yala dia ken da ke jing pen temai ya ke jing mut i jong pi khnang ba phinyo tip ke ba kumno kalong ka man jong ublei ke ba bha bat ke ba pen sngo bha bat ke ba janai de rom kalanong ke ba khat ar ka khot ke ba ar haba Jisu uan chakne ka perthai uan ban thau thamai ya ka bala jat uan ya ka ban thau thamai ya ka bala pra uan
ban ai ka jing suk bat ka jing it ka ba ka perthei kan namla ban ai ba ka Christmas ka bangin yo ban rakhe haunus nam arhajar arpusau kan teipat ya ka jing dei ka jongi bat ublei kan teipat ya ka jing dei jongi bat ka ying ka sam bat kilok ki jor ngin le wat yo Jisu sha Bethlehem ka balong da ka do nut ka basngoret bat ka do nut ka bakhuj ka lenti ka jing em ka balong kat kum ka mon ka jong ublei tin ka jong ublei ka ong kumta la da u ru udan ho Chris ulang ujing thau batmai ki ru ki barem kala duno hakmi ki baro kila jielong ki batmai ar koren kala nong besan ka dekat ka bakhat nyo para bai bat kilok bai kamper kumno hangno ngirakhe ya ka Christmas kamper lok bai ngisong ha ka yeng ka bakumno ngikup ya ki jan ka bakumno ngidon hangno ha ka ka por ha bang ngirakhe ya ka Christmas ndai ka jing kli yang a ba ya phi ka long ngikup nem ya ka doru Chris udon nem ha ka lenti bang yaj bat ngi udon nem ha ka lenti yaj bat ngi u Jisu udon nem ha ka donut ka jongi ka jing rakhe Christmas ka basisha ka dei ka jing pediang ya u Jisu ha ka donut ka jing rakhe Christmas ka basisha ka dei ka jing pediang ya u Jisu ha ka donut bat ka jing em ka batmai ublei umaham yangi wat lej pai pat shau Herod ka lenti ka barem ka balam cek jing yap pat cek jing jot ndai to ngin lej no naka wei ka lenti ka ban pen ya syam yangi yau Jesus Christ ka lenti ka ban pen poi yangi sakari ka pernai ka lenti jong ka jing em ka babom jukut ublen kerku ublei ka jing suk undaran kat bat phi bakane ka jing rakhe jungi kan Christmas lengbaj ka jing wan long bri jong trai jungi Jesus Christ sakane ka perthei bangin nam phai shu shaki ki jing long ka ba ublei so ba le bangin ai phai shaki ki ka ba ublei ukwa yangi bangin di baniaj bat kata ka lenti ka de ka ban poi yangi shaka jing em ka bom jukut ublei ka jing suk un yalam yangi ba nyadaran kat bat ngi na ka benta ka buram ka jong ublei amen ngina duai ablei boku pa jingi bhabeneng ubala it kata yangi ubala tino lo jong khun bala khamaroi u Jesus Christ ban wan sang ne ka perthei ban pen empat yangi ki bala jot bat ki bala rem ngi aingu yame ken ablei ba melapan kan mau yangi hakne ka por bat ba me atrai melamaham ikiru start ba memela maham ru yangi habang latip ba memela wan sakne ka perthei lakha yame na ka banta jongi ai bor yangi ken Jisu ba ihit bangin yaj hakalenti ba me atra me kwa yangi ban yaj bangin yaj hakalenti jong ka jing it bangin yaj hakalenti jong ka jing suk bangin yaj hakalenti jong ka jing sha ber ka hok ka ba me atrai me kwa yangi bangin di ban yaj yarap ken au blei baleng ba kan ka Christmas ka bangiyo ban rakhe ngin pediang yame hakido not ke jongi kum ki breu ki batmai ngin pediang yame hakido not ke jongi kum ki jing thau ke batmai kum me atrai melawan ban pen thamai ya ke perthei sngew ye ke jing duai ke jongi yarap ingi ablei ladang nang don na ke lenti jong ke jing dum ban phai no yangi bangin ya chak wei pat ka lenti ka ban yalam yangi shaka jing em ka bom jukut ma pikan kang jong isien pat ablei haka kerteng ke jong uji sungi duai amen